Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Long kakhot admission haki degree but diploma course panong chef hotelier but kiway pandep khap mania fila pan call haki niki number Dangshen nagaliang jong ka Batesi TV ngilawan raya ka khubor ka baya day but kajing sya Thok jong ki babun ngut ki riu paj ba ki balangop but sya shet da ki hajar tengka ha Instagram lani haki way ki rensan social media da ka ba pendon kam Thok ya ki Kyrteng jong ki way pat ki batray ya ki kam online business. Ya kum kini latip ru kum ki digital entrepreneur. Ki babun sin kila ujor sya ki bor pulit leng bakatanat cybercrime halor ka jing penon kam Thok jong ki scammer ban penbiye ya ki balui ki bangop sok bad do ya ka Pisa jong ki. Kawai na kum kini ki Briew ka basya penon kam baklay ya ka Kyrteng. Ki dur bad ki video kadai ka kong Bamelari leng do. Ki scammer lani ki Briew ki Thok Pisa ki shna ya ki fake account ban pengop kamtam ya ki khasi nomor baki jubab ru da ka khasi bad ki babun ki basya Thok bad sya pengop ki mut baik badai ka kong Bamelari hause ki text ya ki scammer bad ya ka Bamelari kumta nakaliang jong ka kong Bamelari kala persyangkat bala hala ibor ban maham bat betha ya ki Briew nagapor sya kapor bagian long ki bahusiar na gini ki account Thok kala airu da ka FIR persya ya gini ki account Thok ha katanat cybercrime lagat taru kidang mi shimi ki fake account ha ka Kyrteng jongka kumta hadien ka jing mi khubor ha ka Batesi TV baladon ki bawan ujor bakila sya Thok Pisa ikong Bamelari bad ki parlog jong ki batray part time haga kam online kilawan siya ka office jong ban ajing betsyai pait pa nginias ngap mentah ya ka jing kren bad ki hello bro ti ka Kyrteng ka jong ke de Bamelari lingdo ti ngai lide ngala tri online business menta la lais namtam hoi ha ka jing yarap ka jong ngala yarap shibuni ki Briew bikin kamai part time hak da ka bagi tri online but nang tadu de na kanihi bagi Briew ki yo ya ka jing mentoy ti kidan lang bat ngaru tamah ka Kyrteng ka jong kiru kidan kita ki fake accounts ti bona pedeng jong pi fimpat song Thok kamat iu kini ka fake account fimpat song Thok kamat iu kini ki fake account ti kini ki fake accounts kumangan chupen shai lene kumangan chupen inuksa kalong ba lada fi pet ha ka real Instagram account ka jong ale ni ha jong nuru fin i kidan kidur ki videos ki bangi ju upload ti lada ngila upload ikitu ki videos kini ki scammer lani kini ki Briew ki Thok ya ka Pisa kili akumno kishim ya ka tu kadur ya ka videos ka jangi but kishna pede da ka way pede ka tu ka account katak account ru kili akumno kishna ha ka balong ka Kyrteng kum jongahi example ngan IFI mo ka Kyrteng jonga ka de Bamelari tikila ban at no double I lani double A lani X lani underscore kumta but nang tadir hadin dikila upload iki videos kim jo upload ka way sisi ki upload chi photili ar photili ha ka sisi lada fi check ka views jong ki kaduna tamba ki dan pede ki videos ki ba ka views jong ki kabon namar balik ka tu ki de kile da ka ads Facebook ads lani kile da ka boost post pe ki juang tina kata kadaw fi i ki reels ki jonga tamba ngam day pede mga ti hangta de dan ting fi message ma fi ningkong iki lani ki message ma ki ningkong ipi tamba ba fin like ni kini pede kalong ba what num send Pisa sa ka bank account jong ki dakhar namar ka way hi ka basok ba fin notice si kini kalong ba kin ong ifi ba fin invest si hajar ar hajar idi Pisa ba khandiat da fi ngam lani kadon kila ban ong ifi invest po hajar lani san hajaru ngimla ban tip ya kata tambah ka bebuni ki ong ibarat namabli ki smuto ba fidang la ban arrange ya ka tu ka Pisa okay ti hadin da ki fila invest ya ka tu ka si hajar lani ar hajar ka jongpi ki ong bala da fi invest tang hadin live home minute lani si kenta lani tang hapo ki kenta flayo da ki pau hajar ngan chu ong ipi kam judan kum kata ka kam kanu ka kam ka ba fi tre ban yo Pisa fi hab ban tre ban yo Pisa kam don ka kam ban yo ba ban yo sok ti hadin da fila invest ya kata ka Pisa si hajar ar hajar kin so ong pede fi
ba fi habban siu sa kata maybe 1,000 lani 9,000 lani 10,000 but kin song pede ba kani kade ka GST lani ka tax ka ba fi habban siu dang ta la da fi siu ya kata finyo khambon chusho ngimtip ka noru okay ki on khambon chusho finyo ti la da fila asan ya kata ka 9,000 ka ba ki ong lani 10,000 ka ba ki ong kinong fila aslam fila asiu slam pala ti fi habban siu biang tikat ba finang sen pisa kinang ongi fi ba fin sen pisa si sen pisa ba kata ka pisa ka jong pi nei 8,000 ki ongi pi ba fin pandram ru hadu ba kandak poi 4,000 kandak poi lak but hadin da fila snu tho ba kade ka fake account hang ta pade kisa block no ifi ba kinum picture hiru ka call ka jong pi te kini ka but kini ki bank account em le da fi check ba hapo ba fi sen pisa ka banking name ka debit jong ki dakhar tamde ha ka Kyrteng ka jonga lani ha ka ki platform ki banga ngatre ti fide ban check bahaya kata okay ti sa ka weru ki ong ba nga ju ong man ka por ha ka Instagram account ka jonga wat num send pisa sa ka bank account jong ki dakhar la de ki krene phi da ka khasi da ka hindi lani da ka English ru nga ong ru ba but num kam dan kanu ka kam ba fin yo sok nama ka kam ayu kata ba fin invest 1,000 la ayo di ki 4,000 bandalong kum ta tingi la long crore patilot ber okhat tang po stay ole ni si benai din em invest 1,000 la ayo di ki 4,000 te kamot si benai te la kalor hi kata ka pisa de te kam long kum ta tambah ki dan pedi ki Briew la danga nga ong wat num send pisa sa ka bank account ju ki dakhar ki ong ba nga yo lok dakhar te nga ko aban ong yu phi kata gawe ilok jonga imde na India im sungu tho Hindi but im nang Hindi ru okay te lada pi ong banga kwa pisa tang banga ong pede wat num sen pisa sa ka bank account jong ki dakhar belengan ong kum tai pi lada nga kwa i pi ba pin sen pisa sa ka bank account jong ki dakhar belengan ong kum ta ngala de banum ong em tang banga ong ye pi ba ma pi fin lat ba ma pi fin num sha Thok ya ka tu ka pisa ka jong pi na kata ka daw but nakalyang ka jonga ngala le shibon ki aka ba ma pi fin light ni kitu ki fake accounts kawe hapo Instagram la defile ha ka main account ka jonga badru ha ka tu ka business account ka jonga ha ka pin post ngala de bantho ba kidon ki fake accounts hapo ki highlights ki jonga ngala de bantho be kidon ki fake accounts long ki bahu share nga ju ong ka taman ka por and even hapo WhatsApp hapo story ru te kata nga ju ong ki man ka por but ngala le ru ban complain chapo cybercrime te kumo fit bon banga don siya ba na mabanga trace siya ba te ngamla ban lit siya cybercrime man ka por ba ngan inform ki to ki fake accounts te ngali akum no nga wad ikini ki Briew ki banang ban hack lani banang ban ban ni ki to ki account da ka banga siu pisai ki ban ni ki to ki fake account kataru ngala le kabangalap ning kong bakidon kini ki fake account kedin do January la dangam bakla January 2024 te hadin bangala alap ikitu te ngala file complaint te ngala lit sa police station hadin nang tu ngala file ka complaint tam daladap nang tu pede ngai kila remove tam bakidang don su pede te hadin nang tu pe ngala lit biang saki cybercrime tambakan banang mi kisi kini ki fake account kinang bon te kalong kum ta tingi hab balong husen nama kam de tang ha ka Kyrteng ko jonga ha bon ki Briew ki bele online business ha kita ki account ki e ba ki le online business te makiru ki le online ki le pisa banyo pisa online te tang kata ka daw ki shna ha ki account ka jongi ki bangi ngi le online business but ki scam ki Briew fi habban long start fi habban long shalak haba fi sen ka pisa ka ba fila da kamay da ka app ka jong pi habban long shalak haba fi sen chiting ka arting ka ru you know te fi habban check shaken fi habban wat ken te la da fi sngo ba ka tu ka pisa ka jong fi sngo ba ka sok palat ba fin chu sen you know te ka ta te ngamla ban le mga hindi la da fi sngo ba ka tu ka pisa ka ba pila yo ha ka ti ka jong ka de ka pisa ka ba kamay da ka app ba ka jinjari ba fin yo te sngo ba check ba shwala de fisen ya no ru nama kini ka perthai menta kadi ka perthai online hoi ki Briew ki laban kamay pisa online de ki babon ki rukom but fi iru menta ki Briew ting ki bampat don degree ki bampat don ki bampat pass tang class 10 ru tama ki kamay de ki lak hoi la ban long kumta tang ba nakata ka dawru ki don pede kita ki Briew ki bashim kabu ye phi te fi habban long ken ki pikir fi habban long start ken haba fin sen ya no ru te kumba fi I ha ka tu ka news ka ba mi mensi Saturday ba ki ong ba ki Briew ki sha Thok sha Shukor ha ka Kyrteng Jong Bamelari
Tentu kan news ke lada fi pulih bah, lada fi sengap bah do bakut ru ki ong haka Kyrteng Jong Bamelari ho ki claim yo ban pensyai bagi don ki fake accounts Kyrteng Jong Bamelari ti ngadon hang ni bangan pensyai pi begitu ki fake accounts haka Kyrteng ke jonga bat ku mong umde tang haka Kyrteng ke jonga kadi haka Kyrteng jong ki wei ki Briew ki bon ki bakile online business tina kata kadang ngi wan hang ni bangin pensyai pi ki Briew baro bafin long ki bahusiar na kini ki fake accounts ngim ju ong ipi bafin send pisa kadi betang si sen kadi one time investment hakani ka business ka bangi ngitre but hakani ka online business ka bangi ngitre kadi bafi haban tre bafin yo pisa umde bafin to invest pisa pinyo pisa kamde kumta dila da fitre kamdan limit bafin kamai ho fi iya nga mga kamai pa umde tama kidan ki weiru ki baki kamai pisa te firu lada kata kadi ka business ka bangi ngile hakini ka business ka bangi ngile ngai ledi ko mo oi fi ngala tre online business la license tamenda ti kadi ka platform ka bala register da ka government ka bala itho da ka government but ka ek ka bangi ngi tre ro ka pisa ka bangi ngi tre ka paisa ka bank account ka jangi kadi ka legal ka bala itho da ka government ko mga ong ti hoy nakata ka daw ngani license tam mga tre online business. Hello bro, ngasukwa ben kin mai phi begidon shi bon ki fake accounts haka Kyrteng ke jonga batru haka Kyrteng jeng ki wei ki Briew ki baju kamai Pisa online. Ba phin light na kine ka basuk AAP ka long ba wat num send Pisa shi ki dakhar. Lada phi light ban send Pisa shi ki dakharam phi light na ka jeng sha Thok ka Pisa ka jong phiru. But ka wei runga kwa ban OAP ba kine ki fake account em ki kren da ka khasi. Ki lak benshim da kedur ke jonga ki videos ki jonga ki lak benshim da kedur ki videos jong ki wei ki Briew pada ki bade ki kasihi ki bejule online business but ki pen ngop pi ba invest 1000 shibit layo no 1000 invest 8000 lash shibit filayo no 1000 kam don ka kam kum kata tis ngobha mo phiru wat num ngop oi ting ting ki Briew ki lak pen bot na me ka Kyrteng ka jonga ta mangam la le ngala wancha cybercrime ru tambah haduk mentangam kimpat le eru te sobha wat num ngap hukum kini mo Kuble yipi baro ngadi iba supai ti kumbala de pensyai imam Bamelari te hoat haka Kyrteng jongaru ki bon bha ki fake account tinga kerpat ipi ba finlong pikir na kini ki fake account namar ba kumbala batai imam Bamelari mene ba haka Kyrteng jongaru kin don exactly kin le kumba ile ma ya ihi so kajing kerpat jongai pi kalong ba snyo bha wat nom sen Pisa ha ki fake account ban ngakwa ru ban clarify pi menta nganga khamdon kenu ke Instagram account ki badon menta ki account ki de ki fake account so ngakar pat ipi ba phin nom sen Pisa ha po ki fake account so ka business ka bangi tre mangi ki di ka online business hoat but ka de ru ka government registered company but kumju ru ha po ka ni ka business bangi tre ngiyo Pisa every weeks tangkata ka banga kwa ban pensyai pi but ngakwa ban kerpat ipi ba pin snyo bha ban long pikir na ki fake account. So hoai kini ka online business ka bangi itre kalong legal certified GST certified ISO certified but then like kidan ki Briew ki ba like they think that it's a scam number ba bon ki fake accounts and the names tang ba ngakwa ban ong ru ba kani ka platform ka bangi itre obviously kidan ki training mo ki bangi yo they you seen the fi invest fi haban attend ki to ki training fi haban go through ki to ki process they nang to fila ban upskill ladi they once that fila upskill ladi fila ban try fila ban kamai they kumbala ong I kong Bamelari ba hoi ka earning nang ni kala ban nong unlimited ba tamba you have to know exactly kum no ba fin le so without the training finum la ban kamai that's one thing tila dadon kini ki fake account ki ba text fi numaning kong kilong ki text bit directly fi so it's not by kin text ki Briew ki but then ki approach him ki kini ki fake account so lady ki approach kum to then it's a fake account kan ngi num approach directly naman ngi hapo ki Instagram account ki jongi la mention the WhatsApp number tila da ngi la mention WhatsApp number ki la ban text directly ngi WhatsApp ki la ban reach out da ki kwa ban tip anything related to the business so that's the whole entire process okay ka jing pe kha jong pi ka long bit ba ngan kamai suk lani okay kidan kini ki Briew ki ba ong ba ong an invest shi 8000 then ngan yo no let's say lai 4000 hapo khatsan minute kidan ki besho ong khatsan minute khat minute tu then ada fidon ka tu ka narrative ka tu ka
respect then kata ka dika fall jong pi mo te kidan ki Briew ki belong very greedy mo in a way ba ki kwa ka kam suk ki kwa ka mai suk te in that process te ngim la ban kenok ba ong ba ki diki scammers tani ki de feel like it's up to their mindset te long ka shong be ha ka jingwa jipar kha jong ki ken te la de ki skola ki sen la de ki skola then they arrange it la de ki sko ya ha te actually your phone call te ita i Briew I don WhatsApp number jong a ti ita ikong idi basa hanong thamajing siya then after that I call yang ti I call yang por jan mit ila de siu arpho hajar yo to udkhar ti ini dekhar ko whole entire conversation ko jongki ka long bet hakatin English ti utu Briew na baru de dukhar unung nang kren khasi ti ukren deka English itu ikong I respond deka khasi ti ila ongruban kren deka khasi ken tamba utu Briew umnang ban kren khasi na baru de dukhar ti continue with the English. Ti ningkong upha Pisa 8,000. Hadin upha another 2,000. Ti hadin upha 1,000 but 1,000. Isen bet taka Pisa baru khoi hadu dak poi 4,000. Then da ila dep sen kata ka Pisa 4,000 isa call yang ila don jing shisha u contact number jonga tamba iklim reach out na do ningkong. Ti anda ila dep sha scam kumta I call yang nomor utu u Briew upha sen Pisa bengi I tamba I iklim sen sho ka Pisa nomor im sola arrange show. Ti ide kumno I call yang nomor ba utu Briew claim response show. Ti anda ila call yang ila ya thu yang bila sha scam e kumtu. Ti the next day pat ngalit file FIR ngalit sha cyber cell root department ban wengi ka to fake account. Ti na po cyber department ki ong ba kini ki Briew ki nang yai create fake account ngin wengi ka account kin create lightly southly ki account. So it's better we create some awareness. Ti hapo ki Instagram accounts ki jana hiru ni labo ki highlights mo. Ti every day, every time we should batai ki Briew ba ki dang ki fake account so be aware mo. Namar ba kini ki Briew kin yai target beti. Ti lada ki Briew ki start then kumbala ong ikong bami ki laban check ki post ki laban check ki highlights namar ki post bit southly santly ting tik totally ru akashisi. So in that way ru ni laban tip ken ba ka di ka fake account. Ti basically ka bangalap mga academic hakatin English hindi ikong bami but ibas Ikitu ti kiyo bida ka ktin khasi ti kini ki Briew kimdi ki khasi mo ti kile ko no ki type mo kadan kanika Google translator menta ti lingba ka to kila ban tho ya ko whole sentence okay like ngansha anak sa ki fi do you want to earn money ti hakaktin khasi pat kan convert ka Google translator kin ong pikwa kamai Pisa ni ti nang to ki shu copy paste ka to and then ki pha ki Briew ti lingba ka to ki Briew kin nget ba o ki de ki khasi ikren ka khasi so ngashania but then actually ka to pat ki shu wa na ka Google translator ke ti mde ba ki de ki khasi me ki it's just fake account sudah katu ka case kung mga bataya jong la DM ha katu la da fi pha ka Pisaru hang to ka banking name ben kan de namar kin send fi do QR code la ne da ku mobile number ti she send the fill up proceed chaka GP la ne PTM ba fin make the online transaction kamut hang to ka banking name kan tho bet tu but ka Kyrteng ka jongki ti fill up ban check ya katu ka banking name lu shwa ba fin send Pisa namar mde ba fin yo ya katu ka banking name tang la da fill up send Pisa so before ba fin siu ka Pisaru ka banking name kala don pa so fill up ban check nang turu long ba fin tip ken ba ka di ka scam ne ba ka di genuine Wat ngop wat syapen bi pendon kam la ka bor perkhat bat wat tharai ba ondon gi ba IA ya pi khat 8,000 tengka tang naga 6,000 ni ka 8,000 tengka jong pi ka ba pin studio kha makha